ka story sapang ka kente ka ba ie jala ulok Henry kala du jeng kermen ban yo ya ka jingsuk jeng kemen Uklif bat ka lana ki don tang ka we ka kun kente ka badang prasnem bat ki bu kerteng ya ka da ka doli kalong ka kena ka basungur mensim bat ka bom jukran bun ketien yano bat kam don pralok ka kemi ukpa jongka ilong ki bastrik bahaya ka doli ka kemi ukpa jongka ki ong nyaka om dei ban shat om dei ban lekai pralok om dei ban le kino ki jajing ngobha ka doli ka shong hayeng bro sisngi kwa ban ya lekai bat ki we ki kena Henry ka kemi ukpa jongka kimsha haba ka doli kelas dang le school ka shep tieng bha ka kili yala de kumno ngan kran bat ki we ki kena Henry hadin katu kadne ka doli kalaya syam yang ki paralok ka school ka doli ka ong halade ngam tre banyan long paralok yo syak mai ye ime ipa kenang ba ngan nait na kino ki jing haka jing im kena jong ka doli ka so tenat bha ban drodur bat banyan lek kai sport hadin ba ka doli kala pendap haka kelas 10 kala late class ka doli kalai kendu ya we kena bayan late class lang bat ka uba kerteng urinat ulang ukena uba pariak parai bat uba komik upen samrekhi ya ka doli na marba kam jukran breu uda ong artat ya ka doli pilong ka ba itenat shibun ka doli ka sengau kemen bha haba ka don bat urinat bat ka doli kimla ban penkut ya ka jingya kan jongki na marba ubun ketin palat ong de ya ka doli pide ka paralok ba sengau tenatam jonga ka doli ka kwa ban pendap ya ka degree ban nyok kam babha Henry urinat so tenat ikata ula ong penban ya ka balai pidon kam ya ka degree hila ban syong kurim no bat nga ha kaca ka por ka doli kadang kat prasnam ka doli kala ie ja urinat ka perkhat urinat sumar bha ya ka urinat ru u ie ja ka ula kerpat ban ya tho syong kurim no bat ka doli ula ong ru ya ka nin sedang no bante ya ka longyeng bat thmai jongi ka doli kala i ya ka jing pule bat inoru ya kisap jongka ka doli kala perkhat ba ka jing i ka long ka ba kraw shu ban ya ka jing pule ha ka porba dang sedang ningkong ka doli bat urenat kidap ka jing kemen bat kila don ka we ka kun kente ka ba bhabriu bat ki bu kerteng ya ka da ka lili Henry ki jing je kila sedang ban kella urenat ula khang ka doli ban yakran bat ki para marjan ula khang ya ka bakan numle style so tenat ya ka bakan mi na ying ka doli kala penkut ban ya kendu ya ki parlok jongka urinat ula ong ya ka doli syong haying bat ka lili tan kam mi ki parlok urinat ula sedang wan slam na ying haba uwan na jing bella ong ya ka doli ba uwan kai bat ki parlok jong ka doli katno ka sngeulong marway ka kwa ban kran ya Henry sngap ha ka we ka mit urinat ula bitar bat ula hela ya ka doli bat ula ong ya ka ba kamde ka briu ka babha ka doli ka yam sungsi marway ha ka we ka sngi urinat ula syok ya ka doli kamla ban ngej ba urinat drong kti ya ka doli ka yam borok shimit na marba ka sngausi palat na mar ki jingle bom khen jong urinat ka doli ka kwa ban mino na ying Henry ka shepting ya ka doli ka lek sa ying kemi bat kala ong ya laka kemi ukpa ngobha ya rap ya nga Henry ki ong ya ka pila syong kurim kilet phai bat ulok jong phi watla ulong kumno ka doli ka wan phai biang sa ying bat urinat ka doli kala ong halade ngam tip kala we jong nga kan long kumno ka doli kala armet biang sa iwe ikun hakane ka kenti ka doli ka jenjar bha urinat ujrong kti ya ka utap upatan ya ka manla ka por wat hapdeng baka armet ka doli kala khayu kun sinrang bat ka bu kerteng ya da Armstrong ka iet bha ya urinat sim lawan sa hospital haka por baka doli ka don sa hospital bat enda kalawan phai sa ying urinat ula ong ya ka balai piwan kloy kumne ka doli katno ka sngosi haba ka yoi ba ulok jongka perwa ya ka urinat udon samla sim la buri ya ka doli bat ula ong ya ka samla thma jonga ka iet janga palat ban ya pha ka syadem jong ka doli ka tit stat namar ka sngosi palat bat ka sngo ba kamlong hakmat jong ka doli ka kwa ban mi no na ying
Henry kam tiap kumno ban le pisaru kam don na lor ki khun baro arngot ki dangret ha ko wei kasngi lawan poi ka kot ba urinat u ha ban le join kam sipai no urinat u I ya ka doli bat ki khun u ong ya ka bakan sumar bha ya ki ka doli ka yam man la kasngi haba ka perkhat ya urinat ukpa jong ka doli ula klat no ka kemi jong ka kala le shong sa snong ka doli ka sa tangbat ki khun hari nong wei urinat ula phone ya ka doli na jakatre jong u urinat u pensiosi lenter ya ka doli bat ula ong ya ka ngala syam da ka wei pat ka breu ka doli kamla ban ngai bat kala keli ya u balai kumta urinat ula ong ngan imsuk bat nga kham kemen ban sa bat ka hadien lai banai urinat ula phone biang ya ka doli bat ula ong ya ka ngala le bakala ngau bah pediang biang yang nga ka doli kadang ie je u bat kala map biang ya urinat ba unwan phai bat ka kini baro arngot ila persang ban pen bha ya ka jinge de jongki Henry urinat sim la kala udang pen ngau si hi ya ka man la kapor ka doli bat urinat kila ya salang la kumba khatn rusnem urinat u persang ban kala ya ka jinglong ba bha Henry udang pen mong ya ka da ki ktin jong u ka doli man la kapor ka perkhat sapang ka jing im la jong bat ka wan ra ru ka jinggeli haka balai bang la map ya u bunsin balai ngadang songsa bat une ubriu haba ka doli kladap lai pulai snam kamlong shu kum ka briu baka julong kala klan shu ka jingmut jing perkhat haka jing im jong ka na marba kla yo jing hikai man la ka sngi na urinat haka jinglong jong u ka doli kla thaj ban perkhat kala ngia kala kadang ni ka jinglong jong urinat kat ba dang yat ki sngi ki por ka doli ka sngew kumba ka sa hari klau ka shong tang haying bat ki khun kam yo ban mi na ying ban yakran ya khana bat ki lok ki jor watla ka taru ka doli ka kermen bat ka nget ka kan sayo ya ka jingsuk shisin ka sngi ka doli ka kwa ban syam ya ka jingsuk jingkemen na ka benta ya la de bat ki khun jong ka doli man la ka step ka ki thia step bat ka lek pe ki khun jong ka hakam rathia ka doli ka long ka bayai sha na ka benta ki khun ka khun jong ka doli ka lili klada prasnem ka khun jong ka iej bha ban rodor bat ban ruai u Armstrong uladon sausnem ka arta u iej bha ban yelek kai football bat udon ka durkhmat ba phu samar khilenter ka doli haba ka pe ki khun jong ka katno ka kemen kala ong yela de tolong klan na ka benta jong ki ka doli ka shed jing bam step na ka benta jong ka lili bakan rati fen ha school u Armstrong u shong haying bat la ka kemi Henry ki sngi ki babun ki long ki ba e ka doli ka sngosi bat kala thaj na mar ba urinat u im ka ju ka jing im ka doli ka keli la de bat kala ong kumno ba ka jing im jonga kan kala long hadu katne ha ka we ka sngi ka para marjan ka tit jing khang ka ne ka para marjan ka kertang ka sara ka kren ya ka doli bat ka phu samarkhi archat kada ong de ya ka hai doli ka sara kala ong wan kaino sa ying jong ni se tang balai pisong tang haying wan rung di shano bat nga kin tang ka doli kala kwa ban ong tongan sawan Henry ka shep tiang ya urinat yo ubitar ka doli ka lej da ka lej na marba ka don kam ban ya thulem ya ki jing e jong ka hanore hano ka sara kala ong ya ka doli wat snulong marway nga don hang ne na ka benta jong phi ki kintin jong ka sara ki penlung ya ka mensim jong ka doli bat kala jau umat ka doli kam snulong marway shu na du ba kala lej kai haying jong ka sara ka ai jing mut ya ka doli bat kala ong balai phim sedang traino haying da kano ka kam ka doli kala puson bha marway bat ka tip ba urinat kwa ba ka doli kan lej trai sabar Henry ka doli ka kwa ban le ai la ka dei ka barit ne ka batre haying ru kamper ka doli klas dang ban shet kiek bat di yaki ha ka basdang ka long ka ba e bat kam tip la ka la ne em ban tre ya ka ne ka kam Henry wat la ka ta ka tre shitom ki jingbam kiek jong ka doli ki bang bha ki briu ki lasdang ban order kambun ka dei ka sien ka ban ningkong bat hadin da kisnem ka doli klai kenduk biang yang ki paralok ka doli kala song sarong bha ya la de ka perkhat ba ngala ban tre ya ka ne ka kam
Hakaway kasngi, urinat ula wanpai saying da ka jing bitar, bat ula helaya ka doli, ula ongya ka doli, balay pisit kiek, pinom tan kam banle yakine ki aka, ka doli ka peja u, bat kalaong, ngadon kam banle yakane ka kam nakabenta jonga bat kikun, ngamla bansangya no yakane ka kam, urinat ula lengwa, bat umsim la ong ka doli ka syepti nga urinat, Henry watla kata kas ngauhe mensim na margi don ki parlok ba ajing mut ban le ya kababha ka jing im kam kelano mardar urinat plus dang bitar manla ka por ya kadoli Henry kadoli kelas dang banbu daki kendon kadoli kala ong urinat ngam sya syu ba pin mensau yang nga lada pisyo yang nga ngan mino hakane ka ying hakasin ka ban ningkong urinat umla ban nget haba uyo iba kadoli kalaper ka jinglong kadoli kale seluruh lakakam na marka hab ban penim yelade bat yaki kun jongka kadoli kelas dangru ban yakendu yaki parlok temai na marka sara ka pen itu yaki parlok jongka hakadoli kini ki parlok kilong kiba ie kiba buram bat kiba krishan yaka kadoli kelas dang ban le katu katne ki benta baret kiba kaju iet bat sotenat kum hakipor mensua kadoli kelas dang biang ban pong ki jan basai rong kas ngeu kumba kala yo biang yang ka jingkemen kum hakis nem baladep kalili haba ka yo i ba ka kemi jongka ka lek kemen kalili kala ong ya ka kemi mei kadur khmat jong phi menta ka pau bakat no phidap da ka jingkemen ka jingkran jong kalili ka pan kemen shu shu ya kadoli hangne kadoli kelas dang perkhat syapang ka ka baka kwa namar ka doli ka kwa ban im ha ka jing im ka basengan bat ka badap da ka jing kemen na ka banta ki kun jongka ka kwa ru ban im nait loy ka doli kam tip la urinat un sakala shisha ne em Henry ha ka jing im jongka kala kamlong shu kata ka briu ka basyap tingsa kumen shua ka doli kala ong yelade sisin ka sngi ngan sa syam mi ka jing suk tang ba ngam tip lano Henry ngangait bangan sayo Nila ban im hakipor kiba kiba jenjar Henry wadu jingkermen yelade bat nga kermen bakane ka jingya tukhana kan ajing kermen ya uno re uno paralok lada pia sotenat ya kane ka jingya tukhana sa like share bat subscribe ya ka channel